Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Ukwaja Shahid Elias ubadai commander juga senglehnoh Lashkar-E-Taiba but udairu ubadonkti hagaban pelan ya jingthombor ya Indian Army camp. Ula Shah kidnap Pakistan deki brio ki bamla ban itu. Layo jingtip ukwaja Shahid udaina Nilum Valley jangka Pakistan occupied Kashmir POK ba layo thuru ba udai ubaplan ni jingthombor kabala ishir kai ya Sunjuwan Army camp ha usnem arajar khatra. Kajing Shah kidnap ukwaja Shahid kala pelong ya kabor penya jangka Pakistan bakin khuslai bat banong kusiar bha. Shu layo thu bahadu menta omla ban tib hae ba udan bat ompat la ban budin ukwaja Shahid. Bat kani kalong kajing nagabenta ki Pakistani agency ISI bat ya ki Pakistan Army ki bidang persyang banwat bat budin yu. Layu thuru bagani kajing Shah kidnap yu khwaja Shahin kapelong ya ki Pakistani security force ban penjur ya kajing wat yu. Kajing thombor kabala ishir kai ha Sunjuwan lajia ha kajpho turik ubnai ba arajar khatpra ha kabaki lekno kila pelong sok pedung ya ka camp jong ki Indian Army bar kumbah nyongur ki sipai ke Indian Army kila dukno yala kajing Ukwaja Shahid ulara ka suloi AK-47 bada ubam ban siat ba therbom ya ka camp jong ki Indian Army.